blay pi iwe pa iwe akan kasngi ngipteng biang ya ka jingkra Bible nalane Bible study but hagan ka jing ya kra ane ka kelas kebal adab i ya ka jing don jong Elohim kapasdang jong ka jing thau but hadu bakut jong ka jing pen pau jong blay ya la te hakan ka kelas pat ni kili kan ka we ka jing kili ka ai kata ka jing ka kerdan jong ka jing long blay bahakli. What is the order of the Godhead? Kumbala pan pau ha ka kitab Genesis. Kalau nong iwe dekat iwe hadu ulai. Kalau iwe dekat iwe hadu ulai. Kata ka baong ngan pule ya ka igi pathok hang tu. Ha ka baning kong ublay ulo thau ya ka beneng bat ka kendeu. Ka kendeu kalau long ka baklem dur bat ka basuda. Bat ka jingdum kala tap klub ya ka duriau ba. Umen sim ublay ulaki halor ki Ublay ula ong. Tolong ka jing syai bat ka jing syai kala long. Kita. Ha kata kapor te kata ka jing long blay ubah hakli. Te kemud ublay ayu tau badan kata ka por kai ta ka jing mut. Ya to de ublay ukpa de pun men ne ublay men sim bakuit. Kani ka Genesis iwe kat iwe du lai. Te ka jubab ya kani jing keli kalong ublay ukpa ublay men sim bakuit bat ka tin bala kren tin ka jong blay ka jing jia jong ka jing thau ka dei ka tin baim the living word kata kamut ublay ukun kapalang kahikai ba ya katu ka jing jia jong ka jing thau la pen long ka jing ya trei lang jong ka Trinity bakut. Ka jutang ka barim. Ka kedeu bat ka jutang ka ba jutang ba thamai the new covenant ka pen pau ya kata ka jing don ka jong ka kam jing thau jong ukun bat jong sim bakut. Kini ki ukun bat sim bakut ki long ki bom la ban ya klat la ka jong bat ukun bat sim bakut ki along ka wei bat jong ukpa kata ka kam jing thau aba don nadu basdang jong aba thau ya ki barok kemut ukpa ukun bat sim bakut kim la ban yaklat hakata kam jing thau yam ka perthei bat yak barok pakane ka jing trilang hakani ka kam jing thau ka lapan pau ya kata dak ka basai ka rule jinget jong kabalang ka ong kumne Ladon tang uwei ublay. Udei ukpa. Ublay unong thau. Unong seng. Unong ai ya ka jing long renti. Unong bu renti. Ula thau ya ki baro daladehi. Kane ula le da ka tin jong pada ka jing start jong da ukun bat sim bakut uba da ha kom ong ilong ikti jong kamut ukun bolong kaktin bat sim uno ai jing kini artli ilong kum ikti jong uplay
unong tao, ublay, ukpa. Di, kani, kam jing tao, kalong, kajing, ya trailang, kedai kakam kepaki lek lang, jong u laiway, lani u Trinity. Ya kani kajing batai hakabalang isem haka Catechism of the Catholic Church nomor arspa kendai puar. Haka Genesis iway lai kani ka dekat kapan pau ba ublay umensim ublay umensim udon halor ki slaum umensim ublay ulaki halor ki atau kumta umensim ublay ulaki halor ki bat u Ephraim bakui haba u ai jing batai halor kane ka jing tho ula tho kumne kalalong kebayahap ban penpau hang ni ba umensim u la don lene ulayat halor lene ulaki halor kaslaum lene halor ki kenang ba nakapantai jongi bandu biyo ijing hikai ba kakam jong kejing tau la ya don bentalang da umensim bakut bat ukpa lembat ukun ukpa ulah keren bat ya ukun la tau ukun ulah tau ukpa ulah keren ukun ulah tau bat kumta kalong ru kabadai ba umensim bakut ulah terwa ya kajing tre jeng bat la pen i syai ya kane lengba jong kajing ki jong halor ki kenang ban pen i ya kajing long siteli jong iwe pat ki person mut umensim bakut ulang siteli bat ublay ukpa ulang siteli bat ublay ukun ikumni iyo jihikai ba ya baro lau wanra syaka jing janai bat la pendep da ke Trinity bakui. Yakini isem ka commentary jong u Ephraim bakui alor ke kitab Genesis onong paningkong. Ha katu ke jing cak penbaptis jong Jesu. Umensim bakui ru uladon. Ha ublay ukun ubala priang ya ka baptisma jong Yohanes Baptis ka baptisma jong ke jing kelak bomut kenang ban pen kentang ya ki jong ka baptisma Kristan ha ublay ukpa uta uba kasur jong ubaya kasur jong layak sengau na beneng bat ha ublay umensim bakut ubala pli ya ki beneng bat ulawan hiar hakadur jong keparo. Gibangi siam ha gospel kat kum Matius nong lai dekat kandriu bat kadniau. Ngata ko gospel jong Markus ru ngi siam haka lenong kapaningkong dekat kendai hadu kadway bat gospel kat kum Lukas nong lai dekat arfway bat arfuar. Bat hang ni rengi i ba umensim bakut uki halor halor jong kata keba ha kajing kelalong jong kenika hakaba don hakawa Jordan ban kelalong sya kajing tau keba thamai nakabantam i banget iban sayok baptisma kajing yap latep andala tep lapen mi pat yaki ha ukris but yangi lapen baptis ha kajing yap latep yangi ngimi pat rengkat pat ukris katangi siam ya kajing ong lene kajing tho jong u Paulus apostol ka lenong ke ba ndriu dekat lai hatu ndriu
Ke sithi jong Paulus apostol sya ki Rom. Sya ki nong Rom dan sya ki Roman. Thì kasi bên khăm sai ngin pule ya kane. Sithi sya ki nong Rom. Sithi sya ki nong Rom long reu. Ini page ma. Sithi sya ki nong Rom long reu. Nang ta kat khot lai adu reu. Reu lai adu reu. Phim tip mo bayangi baro lapen baptis ha u Christ Jesu. Lapen baptis sya ka jing yap jong u. Sya ka baptis sma la tep lang yangi. Bat u sya ka jing yap. Ba kumba u Christ ulami pat na ka jing yap da ka buram ukpa. Nyiru indup im da ka jing im batmai. Kumta lada lapen ya solang yangi. Bat u ha ka jing esrim jong ka jing yap. En pen ya solang ru kumju ha ka jing mi pat. Ngitip baya ubreu barim jongi lasanar penalang bat u. Ban penduk no ya kamet bapop. Bat ban om syak tem rau syuk ha kapop. Di kata kebadan hang ni ha ka Roman ndriu lai du ndriu. Di tak papen ya snok ne pendon jing adai ya kane ka jing trei jong uman sim kuit ha ka jing tau. Ka jing tau padu kane ka jing penbaptis ya u Jesu. U Jerome bakut uthok kumne. Ha ka basdang jong ka Genesis la thok. Wa umen sim ulaki halor ki Men sim ulaki halor ki Ki i kumta ya ke bala ong ha ka basdang jong ka Genesis. Menta nakabenta ka jing mut ba maya jong ka. Umen sim bakut ulaki halor ki La long umta lupa ha kapor jeng baptisma. Kemut ya kata kaba la pen i dak pen i lupa ya kata ya kaban saja ha ke baptisma. Mu kata juga umen sim pakut dan umen sim uki halor ki Mu kene kedai kaba pen i lupa. Ya ke kaban saja ha kajing pen baptis. Di kan nom sem lalong ka baptisma ka pasisya ban tikna klem umen sim bakut. Kan om don ke jing ai baptisma ka babiang ne ka pasisya klem umen sim bakut. Kene komentari jong u Jerome bakut. Nang ta kaktin ya kaba u Jerome ulapen kela kajingki la thok mencoba kalong ubayat dan uba sam lengba dan uba sar long jinglong kubalong kumbasar ya kaba la thok aka New Jerusalem Bible. Wah New Jerusalem Bible la thok ta pareng yang ya kaba ujura mula translate stirring kemut baki di haka New Jerusalem Bible pada thok kuma ban ong ngi ong dapen kala betik kasih yang bolong kum besar mensimu ku usar. Jika ketin kaba pen batai ya kane ka jingle jong mensim jong ublei halor jong ki haka Hebrew verb la kam dakwe kaktin jong rahab lene rakap ya kane la ruban penkela dak boong ba ki halor lene ben ong tang ki de ka Hebrew lene kaktin Hebrew rahab lasem tang laisin ha kajin thok bakut arsin ha ka Pentateuch kebumut ha ka Genesis iway lai but ha Deuteronomy lai puar khatway but sisin ha kitab Jeremiah tolong ke par pulai dekat kendai
kumta. Di kaktin Hebrew tohu wa bohu. Kapamut ka rengkau ka khendau ka bom don dur. Khendau bom don dur. Bat la shem yakane tang arsin haka jing thok bokuit. Kitab Genesis long iway dekot lai. Bat Jeremiah sau arfulai. Ki niki start jongga Bible Jew kiba day kiba kam mensua but kiba kini kipor kini kijukru ki la yo I yaka jingdon jong jing day apreng kini pejing pudon kam ba dunab ha ya ka tin Hebrew ha ka jing sedang jong pejing tau kumbangi tip yaka pat ha ka jing kha ya ka judgment riu Israel. Deuteronomy life arkadway kini ka verb rahab lapron kam ban penpau ya ka kam ba long blay lene ba kenja blay jong yawe ha ka ban yalam ya kani ka judgment riu ka ba la thau thmai ya ka ba la pen ya khlat ya ki na kita jing bom don dur bom don dar kata ka jing long ko ba kulmar jong ka perthei gentil lomba jong kani kari kenja kari siap waling siam ka Deuteronomy life archipel hakalenti ban poi syari kanan but dagapa kedau ya judge Israel ban penlong yaka kum ni ong Israel di ban penlong kum Jacob yu Jacob kumut ya utu uba lapen lenel ai kerteng thmai Israel balong ukpa jong ki khat ar judge jong ki Israel but kane ka jing thok ka pule kumne no Deuteronomy life ar Deuteronomy life ar khandai khatway Deuteronomy life ar khandai hatu khatway ngen pule api life ar khandai hatu khatway Andrei kebenta jung trai de upai jung u Jacob king kanong pateng balamang ulalap ya hari kenja ha kata kari kensya kebajlau ulayada ya laken pham ya bat ula sumar ya lakum la kapelau khmat lakum kepukuni kepapenki ya la kaskum kepaken tlap halor ki khun lejong kapiar yala ki thapniang banbat yaki kasarong yaki halor laki thapniang ini ka Deuteronomy lai puar khandai khatway play sngo nget plus sngo thu ha kani ka jentho ka jengki jo ublei halor jong Israel lain jor kum ka jing kertlap jong kapukuni halor ikun jong ka ban priang ya ithabniang bayada ithabniang bayada ban Kristen ya laki kun Israel kumba ublei ulai lam yaki ha kata kajing penpau balak ban yui in the visible manifestation of Yahweh's Shekinah. Haka Hebrew kajing penpau ya kaburam ke jong blei ni ong Shekinah. Shekinah. Ya kabau blei ula penpau ya kaburam jong ha ul-o. Te tengok Shekinah glory. Kita kajing kam ya kan ka verb rahab
haka Deuteronomy ka wan rabat yakane ka jing yanujor hapdeng ka jing don jing blay uba ki halor Israel hari kenja kumba lapan pau ya ka burom jong u ha ulok bat ka jing yada jing don jong blay ka bayada uba ki halor jong ka jing tau ha ka Genesis iwe lai cucu ha Deuteronomy lai sipau ya kane ka ri klau lene ka ri kenja la thok lene la kedau sepang kane da ka tin Hebrew akan noun kata kalong tohu kene kede kaju ka tin ya ka bala kam ha Genesis iwe r b na ka banta ka jinglong jong ka perthei hak ta kapor ha ka ba umensim jo ublei ulaki halor jong kane ka kam batang ya jong ke jing thau ublei bat kane ka noun tohu bat ka verb rahab la syam lang yaki la syam la syam lang yaki ha kana kono ka we pat ka jaka ha ka jing thok bakut like no ha ka jing jia lene ha ka jing thau ya ka perthei ha ka Genesis iwe lai bat ha ka jing ai jing kren bakhadu jong u Moses ya aba ya tu ya kane ka jing ya lenti ya ka Exodus ha Deuteronomy lai pu ar hadway e kane ka buram tung blay la pau ha ulok ene hau paya lo bat ding balai yalam ya ki Israel ha ka jing yait lenti jongki ke Exodus journey lapan pau lapan long ya kata ngejing pen pau ya umen sem jong ublay kumtu kendiat ai yang saya pej biang ani metangi ladep kam tame ya ka kam jong umen sim bokut ha ka jing don jong u rengkal berublay kpa berukun ha ka jing thau ingin saya kenduk biang ta ha kata yo banwan marba ban yat si yat dakaba stet di kalong ko jenjar ban yo kem di ingin saya kenduk biang boleh nang kerkuye pi tak haduk kata kapor ban saya kenduk ha kata yo banwan enyaro you try is to please